thaw record sa kawei pat ka record u Mister Beast. Da ka jingdon ki subscriber kiba bun tam ha ka pyrthei, mynta u la long u heh spah lane u billionaire uba rit tam ha ka pyrthei ha ka rta kaba 30 snem. To mynta ngin ïa peit bad ngin ïa sngap khyndiat shaphang u Mister Beast ha kaba ka spah jong u mynta ka la poi sha ka 1 billion US dollar. Baroh ki YouTube channel jong u Mister Beast ki kynthup ïa ka Mister Beast, ka Beast React, ka Mister Beast Gaming bad ka Mister Beast Philanthropy. Ki don palat 415 million ngut ki nong subscribe lane ki subscriber ïa kitei ki channel jong u. Ka rta jong u Mister Beast ka dang long tang 27 snem ka rta. Bad ka kyrteng kaba pura jong u ka dei u Jimmy Donaldson. Bad na pdeng kiba bun ki billionaire la ong ba tang u Mister Beast uba ïoh ïa katei ka spah ka phew kaba u don haduh mynta, kaba um shym la ïoh pateng naei naei ruh, hynrei ka dei beit tang ka spah kaba u kamai hi da lade. Khamtam na kitei ki YouTube channel. U la kylla long u briew uba riewspah tam, kata ha ka kyrdan kaba phra, uba dang rit tam ha ka rta, kata hapoh 30 snem ha kylleng ka pyrthei, kaba u don ïa ka spah kaba kot sha ka 1 billion US dollar, kata 8350 klur, ong ka Celebrity Net Worth. La kha ïa u Mister Beast ha ka 7 tarik jong u bnai Naitung 1998 hapoh Greenville, North Carolina, hapoh US. Ka jingïaid lynti jong u ban sdang ïa ka YouTube channel ka long ha ka por ba dang don 12 snem ka rta, hapoh ka kyrteng ba u pyndonkam da ka Mister Beast 6000. U dei uba la pyndep ka jingpule na Greenville Christian Academy na katei ka North Carolina hapoh America. Ka YouTube channel jong u kata ka Mister Beast, Beast React, Beast Gaming bad ka Mister Beast Philanthropy ki don palat 415 million ngut ki nong subscriber lane ki nong kyrshan jong u. Ka channel ba kongsan jong u ka dei ka Mister Beast kaba don haduh 39 klur point 80 lak ki nong subscriber baroh shi pyrthei baroh kawei kiba subscribe ïa ka dei ka YouTube channel ka jong u. Ka dei ruh artat ka channel kaba bun tam na pdeng YouTube channel ha ka pyrthei baroh kawei ki nong subscribe. Ka jingim jong u Mister Beast hadien ba u la ïoh ïa katei ka spah, khamtam napoh ka YouTube channel ka jingkamai ka jong u, ym tang ba u la pynlut tang lade, hynrei khamtam bunsien ngi ïohi ki video ka jong u, kata ka long ba u leit ban ai jingïarap kylleng ka pyrthei, ban pynshna ïa ki ïing skul, ïa ki ïing briew, ïa ki top um bad ïa kiwei pat. U la noh synñiang shibun ïa kiba duk ba suk ruh, khamtam ha ki ri hapoh dewbah Africa lane continent Africa.